Tong ai khublei fi barok ki bedan hi mani ni por la ka banta ni Bible study ka ba ye puli na gospel ka jong yones ka nong ka ba khat lai man tangin snang te shobangin snang tongin ya duai kokpa jingi bhabning ngai ngu eme ba mana panla padingi sesin banya senglang hang ni himani na ka banta banya puli ka ktien ka ba khuit ka jomi atrai kani ka bangi puli na ka gospel yones ba bangi la pendap ban puli ka lanong ka ba khat ar habangi sedang kumni pat se ka wi ka lanong ka ba khat lai tu isnei ban kar khuingi da ka jing semphang da ka jing songthu da ka jing tip ya ka ktien ka jomi atrai ya ka ba me don ban hikai ngi lumbo man sim jomi tui lam ngi wepi we atrai kat banginang ya pusan ni ka ktien jomi lungba jogni ka por atrai but isnei ban kurkhuru banginang la atrai ban im ban yat hakni ka slak hndo kumta kumbangi yo ik jing hikai na ka ktien ka ba khuit ka jomi atrai ni pan ni gini baro hak teng Jesus Christ amen te ka gospel yones nong bakhat ar ngila dang su pendap ini katayo bladam hoi nyimla ban ong bangi pendap pura nomor ba ka gospel yones kadai ka weni tu ki gospel ki ba kham bania kham jliuru ha ka jing yetho lane ka jing pentip ye ki jing hikai ki jong try jisu te ndrei kat ka bangila banyo la kalong kandiat ne sibon ru kat bangila inyai persyang ye kaban wat ye ka jing shai no blei bangila ban sungthu ya ki jing hikai ki ba kodor ki batai ye ka jing em jongi hagani kasla khando kum ki nong buat ki jong Jesus Christ bat kum juru nagabanta ki toru ki bakwa ban tip sisu sipang try jisu Shwaba kinrai ban buat lani ban nget hau tengin ni sedang pat mentai kalau nong ka bakhat lai ka ba ka heading jungka la bi puli na to ko ong jisu usai ye ki slajat ki senran jung u hoi ka sedang nagata tenrei kam dei tang kata ngi i kini ki benta ki badan hakalan nong ka bakhat lai na do ko khot ka ba ningkong do khanyo ka dei ka jing sat ka jong try jisu ki kejat jong ki senran ki jong u na do ko khot ka bar fuai pan ni i ya ka jing ye thul pa jong u ba an sadino u kata ar fuai do lai pho but ka khot lai fuai hado lai pho san pan ka kran sifang kani ka hukum ka batmai ka bo try jisu kran sifang ka jing e parlok hi te bat ka bakhado pat ka benta jong kani ka lanong ka dei na do ka khot ka balai phriu hado ka ba lai fu fra ha ka bo try jisu ye thu lupa sifang o Petrus bo un salen no yu te ngilai puli kum tu ka jing kran pat ba ka jong try jisu but kalau dan gitu ki balanget hu ki dan ki banget khamda penpau nomor bagi septing yo ki du ila ka kerdan te ke ba ukran khadu akal nong khat ar klomba an sabisari ki brio de ki ktien ke baki kila kran te nomor ba ulawan ban terwai ki bom jukut ula penpau lemba ki kamba lemba ki jing sakhi ki jong blai na beneng bau de khun jong blai rei ki don ki balakan tat yu ki don ki balakran ben yu ha jo ko por sibun ru ki la nget hu ko mangi le pulien ka por se ka por tementa pan kam de su ka por ko bau tra jisu punlut bat ki pat ba namar kala de tat satang khandiat sngi kala menong ko ba ar ne lai sngi shwa bo un sa aitino ilade ba kin sanar fna yu bat kani kadai katayo ka bakhadu hi jong gajing im gajong u shwa bon sha sanar fna tengi la puli teng ba try jisu ula don hayeng jong ka Mary
basi para bat ka Martha ka yeng jong Lazarus hakaba kila syong ban bam jingbam nang tau la don ru ka yeng jong Simon u banya ka hangtur ula yo ye ka jing ye khawai bat kum tu ladan ka jing kedau jong Judas ba ka ladan ka jing pensle ya am kam dei ka tu ka jing pensle ka tu ka dei ka yeng jong Lazarus te ka dan ka jing kwa jong ki Greek ban EU try Jesu de hoat ka yeng jong Simon Pharisee te ka dei ka wei pat ka gospel msim na tho ni gospel te mentapan try Jesu na ka jing da puli bani ai gani pinsam bahang ni ka jing kran jong kala sedang tang bat laki jong ki senran kidai ki manong no ki khilmat ki bakhadu buyo katu kan isngi ya ka ban kran bat ki senran ban borenti ki ban pensai ki bakham jeliu shua bo un ya khlan no bat ki bonit phai no shokpa ula wan hiar se ka perthai ula khat igini ki senran ula thungi ki bikin long ki apostol kini ki khadarngut ban menta ula de pen khre ki bikin long ki ban pen beteng ye ka jing yalap ye ka gospel ban ye thu ye ka perthai sifang jo u sifang ka jing pen em ka ba kinyo no u de menta shwa bon le ukwa ye ka ban ye kran tang bat ki te hoi uyones utho sibun ki jing kran jong tra Jesu hakita ki khlemat ten re ki don ru ki jingkran jong tra Jesu ki bau yones ukhlam tho namar bala tho ki wei pat ki senran ki bangilap ha ka gospel u Mattheus Markus bat u Lukas deus senran long hoi u dei hiu banget tra Jesu long u senran hi tamba dei wei na pedangki khat arngut mo to ki tu khat arngut senran ye ki bala khat ki apostol ye bala thung ki apostol ye ki tung yong ki khat arngut ki senran Tote hakani ka benda ka baning kong try Jesu ujiat dia ka ban penpau daga demonstration lani daga jing peni daga kum ka jing peni nuksa ka ketin pareng ong ka demonstration mo te ketin kasin ong no ka jing peni nuksa ya ka dor jong ka jing smurit ka ba u kwa ye ki senran jong u ba kin don haki te hakani ka lenong hakani ka ngamut ki khot baning kong handuk ba khat nyau ule ekata te bangio sibun ki jing kai na kani te ngin sanang pet bania ngi pulis wa ka tu kan nitli ki khon te man shwa ka ta ka jing khawai niam ka jing lait habo Jesu ula tip ba ka ta ka por ju mu kala jia bon let no na kani ka perthai shau kpa habo la iet jela ki jong ki badon ka perthai ula iet je ki hadu ka bakun te haba ki dang ye bam jamit ki dang ye bam jing bam mit habo setan ula subit lupa hak kadonut u Judas Iskariot u khono Simon bon di no yu u Jesu uda tip bau kpa ula aitino ek baro hakikti jong u bad bau la mi no blay bad baun salit no show blay uyeng jet na kata ka jing bamiet bad ula bu no ye ki jan kup bad bau la bu no ila ki jan kup bad bau la sim ye ka jan nyat ula pan po ila di hadin kata ula teum hakadabar buat ulas sedang ban sat yaki kejat kijong ki senran buat banyat yaki da kata kejan nyat da ka bau lapan po iladi on da kumta wan ho Simon Petrus uti ulong hau ko try mami hemi mesat yaki kejat jonga ujisu ulai thu bad ulong hau ya ka banga ngale memam syampang menta Raymond sesuatu hadian gani u Petrus uong hau men omyo sat yaki kejat junga lanu ru u Jesu yethu hau ladang omyo sat yami
memio benta setia lembat nga Simon Petrus wong hu kotrai om tangi kejat jonga ndrei ya kihti badika khli jonga de ujisu yatho hu utaya ubala pensum dan kam ndrei tang ban sat ye lagi kejat te ulong khuj barok phar kumta phiru philong gi bakhuj ndrei om baro naba ulala tip uai ban sedino yu namar kata ulong phimlong ki bakhuj baro te anda ulala sat ye ki kejat jongki ban ulala sim ye ki ye la ki jankom bar ulala syong sene apan ula kli ye ki phietep ka e bangalale ye phi khot yenga ko no hi kai bat ko try phi ong ka badairu namar ngalong kumta namar kata lada manga ubo try bat uno hi kai ngalasat iki kejat jong phi kedai phiru banyasat iki kejat parlok hi namar ngala ai karukom phi baphiru phinyo le kumbanga lale manga yefi sisya ngong hafi usyakri umlong ubakhrau yau kenrat jungu lemni apostol ubakham khrau yau ta ubalapha yu lada fitip ya kini ki ru sukma phi lada phile yaki ngamkran sifang jong phi baro ngang ye thu yaki bangala jit banyo pendap ye kata kejing tho uta ubabam jingbam lambat nga ular ra ila ka khongdong jat banyele enga nado menta nga yathu api shwa bakanjia ba anda kajia phinyo ngit bangalong uta sisa ngong api uta ubapdyang yano ru yau bangan pha updyang yenga utate updyang yenga updyang yau tau balapha yenga mo to gini ki kentien gi jong try jisu ki balong detail bha ten rei to nge pet na ka basdang long ha ka khot ka baning kong te min chwa ka ta ka jing khawai niam ka jing lat ha bau jisu la tip ba ka ta ka por jong u ka la ja bon let no nagani ka perthai se ukpa habau la it la ki jong ki badan ka perthai ula it ye ki hadu ka bakun tegani ka ithu ya kapor shwaning kong haganu kapor baka kani ka ja kani ka jingjia baka ta kalong haswa jong kaniam ka jinglat mo komod haswa jong tu kapor ka bau try jisu un ya bam bat ki senran ban khawai ka niam ka jinglat to uyones sim tho detail se phang kumno bapan be kata hangno re hakiwe pat ki gospel ni i bo try jisu la pha e ki senran bikin nanglit sekhman bakin penkhre ya ka jaka bakin ya ba mi ka niam ka jinglat ba kin yesam yu tu breu uban ai ke tu ke kamera ke tu ke yeng ke tu ke kamera ke bahaneng terter mo te kawai ke bangi ini bo yones ya ke bla tho de ki wei repeat han chu namar bo bun ki wei pat bun tho bat kata kalong ke jing penya ke start ke jong blei khnamba kanum jrong than yangi bangin puli lani kanum lingkot than ublei ai tek kat bangi don kam te kat ke bangi don kam in lap hagini ki sau gospel sifang gajing im bat gajing kai gijong try jisu te hakani ka ong menchwa ta niam jinglat ong ni habo jisu ulatip bagata ka por ju kala jia bon let no nagani ka perthai sokpa to try jisu uya da gajing penkhre uya ru da gajing tip ya ke ka bede ka mon ka jong pa tikidan ki por ha ba ni kan mau bagi dan ki bala thap ya jing im ju nre ula suja no am to ki myo su ban penyap yu balai
Yohanes utho baka por jong u kampat de lani kiwe nong tho gospel de hangni ngi i bo try Jesu halade hakadonon utip baka por jong u kala de kata kalong ban IT la di na kabanta jong ngi kinong pop te haka ngi kan mau ba try Jesu ula wan ban pendap ika kam ka bau phau kapa ban bau wan ula ban pendap te kani ka por shwa bun dap purai ka upan kre pat ban phai mo te kalong kum ka jinglet ka bajing ka baslam ba nomor unse kando iki senran pat sasisen dolawan phai ye kitu ke banget ho mo kata ka dei bro ka bangi ngi khmi nanti bo try Jesu un sawan phai ban wan shaw pat ingi mo tilangi pule ka gospel Mattheus ka hakato ka farsi bo try Jesu ukran hagi senran kataru ka dei hi kini gisngi shwa ba unsa syakem unsa sya sanarfna mo haga gospel Mattheus kalenong ka ba arfusan ai ka farsi jong kitalen haga dokon ka bakhat saw teter tingin inam ya puli lut do ka bakut dan rengi kan mau bobon pedang jingi laban kan mau ya ni farsi ka dan kijing kai ka bakrau ba dan rengi cepet ya kijing senang juga ni farsi na do khot bakhat saw do khat khandai nabukum ta kalong kumbau briu uban salit jinglet sekawai kari ubala khot ik sekri jong u badula ai heki yeki spa jong u te hawai ulai santalan hawai padru ar hawai padru kawai hawai pawai kat bakum kabut jong u hi te kumni ru ulalet sila ka jinglet kata kadai tangin sepuli tang dun te mo kani kadai ke farsi sepang uni utrai ubalet jinglet te ai ye ke jingdon jing em jung u ha gitu kinong trai ki jung u dan ki bo ai we na ki ai san we ai ar we ai tang ka we ka bomot na ka taspa jung kan mo dangi simba san la ar la we long prate ta kamut dadai ki don sispangut te na ki tu sispangut kin don ki bayo san talent mo te kalong ka long kumanong no kumakhin percentage kan mo te kamut ba kajing ibet jong play ban ai ki talent dingi kala banong ai sibun hakiwei khndiat hakiwei kat kom kajing ibet jong play ban ni de ban penan kam ya kata kat kum gajing community blue community bangin penan kam hok ya kata di ketu kat khot ke beningkong ong ni uban salet jinglet sekawai keri mo tegani kadai keri ke bahasa jengai te kadon ke jing stream ni bat ke ke bau try Jesu usngo hakani ka khot ke bening kong ke Yohanes khatlai ka ong ni habau Jesu latip ba kata ka pon jong kala jia bon let no na kani ka pathai sho pa kata ka dei kata ka jinglet ka bajingai jong bon let no na kani ka pathai sho pa mo don sawan pat ka we ke sngi te menta ukwa ban ai ye ki jing kentu ye ki jing hikai ye ki jing ai jing mut lupa ye ki senran ki ban bu renti ye ki khna ba makiru kin suk haba ki dai ban pendapat ye ka kam ke baula sene haki te ni i ba hakani ke khon try Jesu u penpau ya kata kejing long ha kejing sungu jung ba udai ka ban le chilung ti ka bajingai te menta nang tau ong ni ne no syuk pa
Ti kadukhat ka ba katuka lain ka ba kaduk ong haba ula it jela ki jong ki badan ha ka perthai ula it je ki hadu ka bakut mo ti hangi ka pen pau patru se ka wei ba try jisu nadu bula wan se ka perthai nadu bula khat igi senran bagin long ki jong u hangi la tho bula it je ki senran ki jong bat kajing e jung kalong hadu ka bakut kamat ka khlam duna khandiat ru kata kajing e jung i senran lemba kitu ki benai ki snam ki balaya baro te kadon ki translation ki bong kajing e jung kalong ka ba palat liam to the uttermost hakten pareng te ho ki babon translation yang to the end kamut kamsim duna ke jing e jong trai jisu ya ki senran ki jong te kane ke jing e jong trai jisu haba ya kran sifang jong kata ke jing e jong ki senran ka tho yu ki senran ki de ki brio ko mangiru mo but bon na pren jong ki i baki de ki nong sorry ki de ki nong tong do kha mo te hoi ki don ki wei ru ko Matius de nong krong khajana te kini ki senran ki don la ki jong ki nong rim ki don la ka jong ka jingyo jingtip ka jingyo jing kai ka jing san jing khi jong ki la ka jong te utrai jisu habo la khat ye ki dang long ro ba ha ka jing long jong ki dang buon ki ba u ha ban pen bet ye ki hakata ke jing long ro jong ka jing long jong ki myo ki to ki jing penjanai ki ba ban penjanai ki haka rukom ka badai nda ki la poi haka jing haka kanhon jong trai supat na ko wei ka singi si ko wei upenjanai ki te haka jing penjanai jong ui ki ka don ka ne ka jing thau pat ka thong ba ukwa bantai yaki namar bau it yaki tingi i kinuksa bubun mo Petrus u kerki teng u keren kulmar mo wat kamadin kani i bon salan yu trajisu te kidon ki ba trajisu syam ki senran ki badai ki jinglong briu ki jonga jong fi ki badai ya ban nang penjanai na kata ka baduna ban kham ban bahasa su ban penjanai kami ni kata kami na gajing i jong u yaki bat kani gajing i jong u yaki kalong hadu tau put ba yaki unyo kumbaki dai laki jong hi te hak tu langi ngan puli biang ula i ya laki jong ki badon hak pertai te unyo ya kini kisenran ki jong u baki dai ki jong u hi habong la ki jong kalong possessive ba kamat ba kadon ka jing sngo jan ka jong u ki kum ba dai hapo yeng la jong mo ukpa ye la ki khun ye la ka yeng ka sam long la da ukpa u sim jing ka kli ka ba sisa te unu ukpa ngi sim bolong normal kamat i ye la ka jong ka yeng ka sam ukwa ban besar ban pensan ban hikai ban yalam mi ki khun ki jong mo tu sim mi ki khun jong ba ki dai la ki khun la jong te kani ka juk ka kentian la penan kam ne bo try jisu ha ka jinga de jong u bat ki senran ba unyo ye ki ba ki dai ki jong u te kata ka jing nyo jong u ye ki ba ki dai ki jong u kam kut tang ha ba kata ka jing long try jong u ro jong ki ndrei kami pat na ka jing i ka bomla bangi ban tho ula i je ki senran jong u hadu kata tu ula banye sya bat ki jing duna jong ki teng ki kren kulma teng ki le e ka bom dei ndrei utrai jisu u ye sya bat ki upen bet ye ki bat kumta ki nang san ki nang janai tat hadu kani ka por wi i ba kala biang ye ki ru bakin beteng ya ka kam ba u un srit no bun IT ya kani ka kam keboluan pendap kat ke badang sa hoi ka ba kongsan tu un pendap mu kata kalong ban siu ya ka kuna na mar kipop jong ka perthai ten rei ka badang sa pat ban penbena ya kata sepang jong kani ka
jing siu ke jong blei ke kuna namar ki pop jengi ke kam ke badang sa ban pen bana YT haki senran ki jong tu pun kre iki nim ta kani ke kam ban ladangi pe ya ke history jong ke balang hadin bu trajisu ula yam ula mi pan ula let paino se ukpa se beneng jayu ki senran dei ba kisah hai tai jing long ken huan ni barit badang hap up yu badang hap dan peding tai jing sung tieng bom dan lang mu hoi mari sedang tega dan kata dan ringi i ba hadin bala pen kubor ki do men sim khut ki yo e jing slor kim tieng su you know dan ginong sencar ki ba berngam ki ba kim dei ban yelap sifang try jisu ki ong hagani ke por ngi pentip korang ba fi hatu ngi den pen sungobha yo brio ne yo blai Petrus bu Yones ki ong ngijet ban pen sungobha yo blai da fika mingi ne fi pen stom mi compare ngi jet ban pen sungobha yo blai tikat na ga dai ka dak jong ka jing penjanai ke bau try jisu ula penjanai ke senran nado balas dang kata ka jing hikai ke jong uye ki habaki buat akti kejap yu mo tu Yones leu ni batho ini gospel tu da ong hi haga wei pat ngi si jong u ba ngilai i u ngila ya bat u kumta ngila im bat u baru ye kitu ki bo tho kani tu si thi jong wang bangi ru ngi ko apa phiru phinyo jing slok bat u wang ye don ki jing slok bat u ngi ko ye phiru ki bangai u bo phinyo jing slok bat u tikani ke jing ke proses man ong no kata ke lenti ban penjanai ki ka buan ki bo try su uhab ban yesha hajo ko por ban hikai lada kimpat sung thur uhab hikai biang don ki por hikai de ka farsi te kairam ka farsi ban kin su thur don ki por pat bagi farsi ki bau ong kanu farsi bau ong dan ki por bakim su thu tu batai lut pat bania ya kata berbun sin di kisenran ki be sngo ya katu kum katu ko farsi jong u sembai bala bet mo ubahap harut surok ubahap haga jaka mau ubahap pedang kisya ubahap khendo ko bah te kisenran kim sim stu bah kam umut iya kata adin usabatai benia ya katu farsi mo ko mengipuli gospel Matius gospel Markus te kata kadai ke jing yesha jong ko munong hikai yakini kisenran marbau kwa yaki ba ndak kelapoi kapor bala biang kin long ki breg bala depan kre te kani baro kami na kani ka boong kani ka dekhot bola i yaki hadu ka bakut but ama kran sifang ke jing i ke jong try jisu yaki ka phalang ru sifang ke jing i jong u yaki weipan ki ban sanget hau na ka jingilap jong kisenran ni kan mau haga ni ke jo gospel katu ka nong ka ba sifau try jisu wong ha katu ka khot ka ba khan riu ngatrai mo kan mau su kan nong ba sifau bu angadan ki weipat ki lang berat nalor jong kini mo kadai ka ba khot bukan nong tu ka sorry Kanrio ngadan ki weipat kilang berat ru ki bomlong na kani ke jingker ye ki taru kadai nga ban walam bat kin ngap ye ka tin junga te kin yelong sikan hun bat weu nong ap lang berat tikani kadai ka ba utrai jisu utmu baki weiru ki ban se sngo ya ka gospel na ki senran bat na ki weipat ru ki banget hau kini ru kin yelong sikan hun hakakan hun jong kilang berat jong bat kin don tang weu nong ablang berat bat utau long trajisu mo te kata kadai kajing temu jong trajisu namenta jong barok ki banget hu bat kani kajing e jong u kalong na kabenta kita ki weru kam dei tang namenta gini khat arngot kani ke boong bola e ki haduk ke bakut tela da fila pediang yu trajisu la da fila nget hu nganget pio ia kata kejing
kata ka jing pensaat ya ka do no jung phi ba utrai Jesu yenga mo ngidang khana ngirwai Jesu Christ yenga na ka Bible nga te ba te habang ngirwai kumta katu ka jing long khana jungi ka kawan ra ru ya kata ka jinget ka basngur hu mo dan rai nangil kham he ladangi ngimpat dan pat ka jing dei ka marmat pat utrai Jesu kata ka jing ka jong yengi kadang long kumba ka jingai lane kumba myo ban mat ya ka harukom ka ba sisa dan rai habang ilawan su utrai Jesu ngila kala ka bomot nagi pop ki jongi ban ngi priang yu kumunang penemu jongi ngi mat ya kata ka jing the jong ya ka jing kabamla asu bantau ha ka donot ke jongi mo te teng i gidan berdemesit piit kan no yo Jesu piit kan ni gidan mo kan ni mo te rei hang ni ngi kran spang ke jing jong upat yangi mo te ladangi pe Apostle Paul wong kumno ha ka city sikinong Rome kanong basan upen kam ki kitin kiba klan ba lani kiba dan kiba kit jingmut ba sifang gani ke jing ke jong blai yangi ha tu ka khot ka ba san hi bat kata ke jing kermen kam ju penrain bukho ken na ba ya ke jing blai la the yar no buk hagi dono jungi do mensim bukhut ya bala ai no hangi kata ka dei kajing batai jong upol sepang kata kajing jong blai bala the hakur kom ka ba pura bong yarno buk ni ka the buk the pura ban kalong ru ka bayar mo te ho ni iru ni kumno bo try Jesu pan pau ta kajing ta jongi da ka kam ka tu da khat ka ba pra ko ong reu blai ulapan isnai la ka jong ka jing sengi hakaba habangidang long ki ba pop u Chris ula yap ye pli yengi u try Jesu unum yap ye pli yengi lada sim la yengi tingi kani ke kentien ka bangi gospel yones kunum khalai khot mani kong dan kam mo te upol batai Jesu akhisi dong rom hi da pi puli kunong ba fra pan tu ki khot kaba laipo hey ka laipo frang mot but laipo khandai mo tongin puli to khot namar ngit scam baga jingyap lemne ka jing lemne ki angel lemne ki nong sensyar lemne ki badan bor lemne ki eru ki balong menta lemne ki eru ki ban salong lemne ka jing jirong lemne ka jing jiliu lemne ka eru ka weipat ka jing thau kan omla ken ban pen khlat no yingi na kata ka jing ka jong blai ka baha u Christ Jesu ubau try jongi te kani ka dei ka bo Apostle Paul upen pau pat harukom ka ba kham sena susu mo haduk kat no kata ka jing ka jong try Jesu ye ki senran bat di kita boro ki bangit hu mo non ka mala pen khlat dingi na kata ka jing jung ki bor ka perthai la da ka bor jing ki brio na ka bor jing ki wipat ki jing thau lani usaitan lani ki suit lani ka no ka bor jing dum lani ka no ka bor ka ba mayan jung ni ka perthai mo kaspa lani ka jingjrong jingjli nu la jerlut dan kata ka bor ka bala ban pen khlat dingi na ka jing ka jong try Jesu ka jing jong blai ka ba try Jesu mo takamot nang ni ngi su thu bangim ngimdan ban sngo atatin ye ka jing ka jong utrai yangi teng ka bangi haban kli la di ngi pat ngi na miu nga na miu kumbola yanga te kata ka nirap ingi bangin kham penthamai bangin yo ban penthamai na ka por si ka por ka jing dei jungi badu namar lada
ngim kali ya bakum ta jing kali hateng ni so bangi e ju tema dala yit bhai le ding semela jingai ba no dan su jing ni ju tiga ikat nak bangi e ju te ngin sepet pada kilenong ki babut mo mentang ye kran fang kani ke jing e jong pra jisu te la ngidon hapdeng ki jing e ru ke jing e ju ke don bat ni la ngidon hapdeng ki jing duna ki jing e ki babun ru ke jing e ju te kam ino engi mo hateng mo teng ki kemi kpa ba ki kwa ban sneng i khun mo te teng ki ong on the fi le kum tam ta tengan e fi the film le tengam e shwe fi ha oi me e shwe fi ni pa me shwe fi mo ten rei bad ublei kam den kata long kat balong ublei kajing e jung u kai sa ro jung ti kalong kajing singan ka bakrau yang ai fi ba kajing e jung ublei kai sa bateng ya sakama nu kalawan poi ki por bangi sakama ka bangi don hapdeng ki jing tenjo ki bakrau ba hateng ki sombom don syo mono ba don bat ngi bas ngula mingi lani ba ban senran ngi lani ban ai men se mingi lani ban pensloringi kuma kata ka por ladangi ken mau ba ka jing e ublei te kam phet no ngi ublei u ye e ngi kuma kata ka por ngi nyo biang pat di ka jing kerman ladangi laya sakama bangin phai biang se u bangin penthamai ki jing de jung ngi bat u baru ublei lembau try jisu kloi ka ban priang biang ngi ladangi la sakama no na marba ula siu te ya ka dor ka barem namta ban khot ngi bangin long ki khon ublei ngiyo e kata ka hok ban long ki khon ublei ka ba khlam dala e ledi ndai bangi long hok mangi ndai ka siong be ka khtin ublei yo ne siu ong bakat ki bala e hey sorry kat ki bala priang u kata ki bala ngai u la ai bore ki bakin long ki khon ublei kami na kata ka jing ba ka jong ublei ti utrai jisu hakata ka jing perkhat ka jong ni ka por bola e je kini laki jong nang ta kapoi kapor baginya bam kadukot ka baar te haba kidangnya bam jing bam miet habo setan ula subai lupa ka dono Judas Iskariot ukhonu Simon bondino yu ujisu da tip bau kpau la aitino iki baro hakakti jungu ban bau lamino no blai ba unsalit no show blai kani pat kren biang ye kete jo mo bau try su hang ni utip scam bau unsalit phai pat show blai hoi kadan ke jing tunjuk ba khrau mo shu breu tip mun sayap no te poi sino mo ne hang ni ka ji thu sai bau try su utip scam wan nang no unik phai sino ka jing yap jong kamet kamla ban determine ye kata ka jing lit phai jung u show blai kumba ulak wan saka pathai ban ko ngo yu khpa bu la pha yu bat ulak ko ngo yu na dong sedong khlam na pen khan ye ka wei ru ka hukum na do ba dang kha yu hadu bun dayam kum taru utip scam bun lit phai show khpa te hoi abangi perkhat sipang ngi gibreu kum khon serong auria mo khon serong auria tu mtikna shu bun lit phai show khpa hoi akabakut urai ong ngani phai pat si pa te tenrum tikna in pediang na mi pa mo tu la pen kre lupa no ngan ong i pa to pediang no inga tang kum we sakri jo fi mo we ni ki sakri ki jong fi de namar so dan hok shu hi ban kam yala de bo de khun ka yeng jong pa jong namar ka jing le mon jong ka jing le palat jong mo ti ka bomot ba tikna pa ju un pediang na mi mo tu habli banik kerpan rit ru try jisu pat kum tau khun ubala ko ngo yu pa na dong sedong u tips kem ba u unlit phai pat show pa ti ka tu ka khot ka balai ka kren ni ka ni hot ka dan ka tu ka jing mention ru sipang ka jing jia pat ka ba kham pher na gini
Bahag kata kapor kebau Tuhan Yesus orang perkat igini kiki kedai kejuk kapor pat bau Judas Iskariot udang dan kajingnya keren pat setan. Ini nak kadang Tuhan Yesus udang dan kajing perkat ya kebeneng ya kupa kat bau Judas Iskariot pat wain lagi senran kejung wan ya keren ya Judas dau setan. Ketuk-ketuk ke baar kong no te haba kidang ya bam jing bam mit haba setan ula subit lupa ke donot Judas Iskariot ukhunus Simon bondino yu manoba kensat yu Judas Iskariot bondino yu Tuhan Yesus hakajing sya ke bawan kajing kensat ke bapau te kalong deng bajong ki Farisi deng bajong ki nong sensyar ki lingdo mo ki bakwa bakin yo manu na perengki senran bandino yu dan ring i bakal adan lupa pat kajing sedang no setan ulayo ban subit lani kamut ban ajing mut hau Judas Iskariot hakadonot jungu bondi yu trajisu te kami kajing kelih ni kumno ba setan yo kumni ban subit kadonot trajisu ba dah kebasuk banong to ya lada medi Yesus dengan nek tangan ai me kata tamu kumno bo Judas Iskariot usngap ya kata hadu unda sengap ya kata bat hadu ba unda le ru ya kata bandi Tuhan Yesus tengi ini ya ka weipat ke jeli bah ka bekenja mensim ublai udan hajan jungi ba ui jengi udan ban piarap ingi hakipor barok kumbau Judas Iskariot bakibik senran ru Tuhan Yesus udan hajan jungi dan ri kejuk kapor setan ru utap yengi te boleh setan umyo yu Petrus hoi sisin la tap yo yu Petrus kata gade kapor ba Tuhan Yesus haban ong yu Petrus ke sedian junga miu setan mo Mdai bu ong Petrus kajing sya kadai kajing pensoi jong sultan Leo Petrus ba un menjuri ke ibu ong Tuhan Yesus ngisam ha gospel Matius ke nong ba khatar hei khan ri kata mo to ketu kalong khandiat dan ri kani ke bementa te kadai ke bala khamlong serius mo te ha kanor kom bu Judas Iskariot u upoi sado upot bun sngap yu sultan bat ban kong yu sultan ula ban pensoi no te ri ka syong hau tu basa pensoi upediang em ya kajing terwau setan neu kentat telong haba be ki dan ki skan bersodong jengi mo sebut ki kanyong poi sejaka le se don ke basma mo dan saudong jengi tingila ban sya itu kanyong bikin dam lor kli jengi lani ngila ban be no iki re kti jengi dei te kalong kumjuru setan un pensoi ki brio baro kumu pensoi Judas Iskariot bad iki wek senran dan rei ladangi ngi mon ban be kamut unum la ban pensoi rei ladangi ngi peniang te kamut unang yo pat ban trekam sisu ye ka ban pensoi ngi begin percaya ko man boleh mo Tika ika ba penlong yu Judas Iskariot ba ungat hagani kajing pensoi kami hi nagadonot kejong ka ika ta ba penlong haga bedai ba Judas Iskariot usetan ula ban pensoi u bat ba ban penlong yu bun kongo kedai kajing lalot kejong setan utip ba Judas Iskariot udah brio ubakwa pisah Tega uit ya ka pisah. Kabo mut ba ukham it ya ka pisah ban ya ka bau it yu Tuhan Yesus ubala pensan yi hadu kata. Tuhan Yesus hikai renti lang barok senran. Wai kam wai jing clear wai renti ya ki barok umla siliang ino mo. Hoi kidon ki por bau kidon ki kam balong kamlong confidential tu ujit arngot laingot. Kamtam yu Petrus yu Yohanes bot Jacob. Mo. Dan ki bentar tu kalong renti. Te
Judas Iskariot umat ya kejing iat kejong trai Jesu kum mat lam giwe kesenran. Tenrei balai ban ba umla ban iat yu trai Jesu da kajuk ka donot. Kadai namar ba kejing iat ya kepisah ka kham klanyo. Bat kum taru hadu menta bebun pedeng jungi kibreu kepisah kadai ka wei bu setan upa namar bu tip bah ka donot jungi kadon kejing iat ya kaspa. Banang ruspa, banang yu aspa. Ti kasuk yu setan baun pengat yu breu ha kijing pensoi ha kapop. Tada itu bau tu breu ukloi bha ban ukwa bha ban kham ruspa no. Mo. Takanau Apostle Paul da fi puli ha kisithi ke baningkong Shaw Timothy ngatrai nge kan mau ke tu baro ha ka lenong ka ba khadu nong ban riu ngin puli ka khot bakhandai ana do ko banyo mo adu ko basifo namar ngam sim walam e ru se ka perthai hai ngim sim walam e ru se ka perthai ban ngimla ban likit no kamut likit sebenarnya ngimla ban likit nrei haba yo jingbam bat jingkum da kata ngin snguhun nrei kita ki bakwa ban ruspa ki hap sagajing pensoi bat kajing riam bat sha ki bon ki jingko abrai ki babit bat ki bapensniu ki bapenjelop ya ki breu sia ka jingjot bat ka jingkordet. So cirka ya kata ka jing sia ka jingjot bat ka jingkordet. Ka jingkwa brai ka spa ka penpoi ki breu hadu tauput. Mo. Namar uthiet jong ki kenja basniu baro long kata ka bait sbai. Kini di kentian ki bakhlan ba. Uthiet jong ke basniu baro long ke jing isbai ndai ka sbai ndai ka spa ndai ka jing iet ya ka spa kidon ki basung thu baklai kata kiong ka spa ka dei ka dau jong ke jing sniu ndai ka spa ublei panan kam ya ka spa jong ki breu ki jong mo tenrei ka dei kata ka jing iet ya ka spa hadu uput ban kham iet ya ka spa ban ya ublei kata kawan ra ya ke jingjot bat ke penmi ya ke jing sne ke bal life hujat mo tiang ni on da ke kentien utiet tiet tenrayam ha ke English on the root of all evil is the love of money the root of all evil is money the root of all evil is the love of money ke jing iet ya kaspa tengi ham banit iladi hatu nga iet ngam iet you blain kaspa ngam iet ki para breu na ngam iet kaspa we bu breu la ngam iet kaspa bani ki para breu bani u blai bani ki jing thau ki jong blai ka mariang ya ki mrat ki sem ki do kamut ba un penjot lut sami kita ki jing sne ki balai fujat namar bau iet ya kaspa kalau long blai kaspa tutungin saya beteng no ya ki dekat berangsa ka wipat ka Bible study mo ka por ka labiang teng tu bleun kerku ya ka jing pulina ktien ka bukhuit ka jong tungin ye doi ni aingo eme a try nam ta ka ktien ka bukhuit ka jong me banamar ka jing iet ka jong me ngi try baba ngi lalong ki nong pop ki baram ki bajot a try memsim la thowingi re mela khot e jingi atrai bangin wan se ka ding phana ka jomi bangin yo atrai ye ka jing map e ki pop ki jongi hadin ka donut ka basngu si ka balwet na ka banta ki pop ki jongi trai ban me khot ingi ban long ki nong buat ki jomi me khot ru ki babun ki bompat yo mat ye ka ni ka jing e jomi ba ye kiru ba me kwa bagin yo kumju hi
ya ka jing pen mai ka jong me ni ki pop ki jongi bat ka jing et ka jong me ka bayai beteng haduk ka bakut bat seduk bom jukut hi try ni aingo e me try ba do menta ngilong ko mengilong nomar kan ka jing et ba jong me ngi banginang la banya akan ni selak ndo patoyai yarap ingi try banginang beteng ban et me bu apo ka dono jungi ya ka jing et ka basisha ka jing et pura ya me kanran kumba me mala et ingi try bat bangi ngi singai nomar ba ka jing et jume ka ya dan halor jungi halaga singi balangi duna la dingi bit re try nomar ka jing et jume ngi dan ka jing singai bat ka jing slur banginang la ban betengi ka jing jam jungi sekhamat ba mehi menang hikai menang pensan ingi men penjanai ingi try tat haduk kata ka singi haka ba mensawan pat ya ka ban syau ya ki bangit baro try tu kerkhuru ingi kat banginang puli ka tin jumi na kuwi ka tayu si kuwi pada ki jingim jungi simat hi try ni pan ni kini baro haka kerteng ka badan botam ka jung try ba nong penim bi jungi uji Yesus Kristus amen te ni ka pon kat pat ni ba do me ban ben la ni da ki penwai Tingin penwai bat ka bawai no to dai ka jing it ba uble yu pa ka jing ai Jesus Christ ka jing slok tingin tiang penchat bor ka jong min sim ku ai bi ni lai ka jing ka ku hu ble de shong nam shong ka bat ngi bat ka leng slak ba thei dan ta du bom chukut amen